Ka daw kaba ngi wan ïakynduh ïa u CEM mynta ka sngi ka long ba ngin bud dien halor ka topic kaba ngi ïeng. Ha kine ki sngi kiba la dep phi la ïohi ba ngi la leit sha katei ka jaka ha kaba ki la pynkhyllem ïa kitu ki dieng. Te hadien katu pat ngi la pynlong ki jingïalang bad ki jingïasyllok bad ka pynlong ïa ngi ban wan ïakynduh ïa u CEM ha kane ka sngi ban bud dien kein kaei shuh, kaei ka step kaba ngin leh nangne shakhmat. Namar ka jingkylli kaba bun hi ka ong ïa ngi ba balei shi balei ngi slem, balei ngi ïeng katta por. I Bah Paul Lyngdoh i ong ba ka, i ong i question ïa ka timing of opposition. Nangta pat de kita kine kiei kiei baroh ki mih, kaba sngewsih ka long ba ngi ruh ngi kyndit bynriew, ngim tip ïa kine kiei kiei kiban jia hangtei ïa ka ropeway project. Ngim tip ba kan long kumne. Ka dei hadien ba ngi ïohi ïa ka jingpynkhyllem ïa ki dieng, hadien ba ngi ïohi ba kine ki dieng ki la sdang ban lut, ban lut, ban lut, sdang naduh nangne na trai bad mynta ka la sdang poi shiteng. Dei hadien kata ba ngin sa kyndit bynriew, ngin sa sngewthuh ïa ka jingpynjulor mariang bad kumno kan ktah ïa ngi. Bad kane kawei ka jingkylli nga kwah ban buh kylla ïa ki. Haba phi ïohi, balei phi pat phim ïeng kein? Ngi te ngi ïeng kein mynta, ngi ïeng ngi kren. Lashai lashisngi ynda la sniew ka mariang, ynda ki khun jong ngi kiban sa wan kin ong ba balei ki kmie jong ngi, ki manshuwa jong ngi ki bieit ki shah ban pynjulor ïa une u lum, ma nga bad ka kynhun jong ngi ngim nym don jingsngewsih namar ngi la ïeng bad ngi la kren. Kaba sngewsih kan sa long ïa kito kiba sngap jar kein. Kiba haba ngi la ïeng mynta ruh ha ka jaka ba kin ïa support ïa ngi, hynrei ki buh jingkylli pynban ha khmat jong ngi. Ka jingkylli ka long ba balei ma phi ruh phim ïeng lem? Haba phi ïohi ba ki khyllem ki dieng ba ma ngi ngim ïohi, ma phi phi dei ban ïeng shuwa ma phi kein, ngin sa support ïa phi. Hynrei ka jinglyngngoh ka long ba ynda la ïeng ma ngi mynta ba ngi ïeit ïa katei ka mariang, ngi ïeit ïa u lum Shillong, ngim pyrshah development, ngi kwah ba ka ri jong ngi kan kiew, ka jylla jong ngi kan kiew, hynrei ym dei da kaba pynsniew ïa utei u lum Shillong uba bsa um ïa ka sor Shillong baroh kawei. Kata kawei nga kyrpad ïa ki nongshong shnong jong ka sor Shillong ban sngewbha ban ïa mih lang, ba ngin ïa kren, ba ngin ïa ïeng ban ïada ïa u lum Shillong uba long u nongïada jong ka sor Shillong. Kane kawei bad na ka liang ka u CEM ruh in sa pynshai shuh i president jong ngi kaei i la ong ha ngi. Te da kaba burom mo ïa i MDC jong ngi i Bah Ricky Shullai, namar ba i ma i la mih khmat mo mynshem slem ba i don ka jingsngewkhia ïa kine ki tyllong um bam um dih, namar ba ma i ruh i la leit, lyngba ki media mo ngi la ïohi ba i la leit ban ai ka petition sha ka government. Hynrei ka government ka la shu sngap jar bad ka la shu jah, la shu jah. Te ta ka daw long, ngi kum ki nongshong shnong ruh long, ngi sngewsih. La ka pynlyngngoh ruh ïa ngi mo, ta ka daw long ba ka pynlong ïa ngi ruh ba ngin mih shakhmat. Te kawei ruh mo na i ngin ïa ka jingkylli jong i Bah, te ngi hap ban, ïa kata, ïa i MLA ba don burom jong ngi ngim pat ïakynduh, hynrei ngi la shu phah lang ïa kane ka shithi sha i ba ngi la pyntip sha i. Te ka shong ha i, ka rai ka shong ha i, i kwah ban support ïa kine ki tyllong um bam um dih, te ka shong ha i. Na ka liang ka jong ngi, haba ngi la wan ïakynduh ïa i CEM, te ka i ïathuh ïa ngi i ong ba i la dep phah ïa ka enforcement. Te ka mynta pat i da ong ba i dang hap ban ap ïa ka report. Te na ka liang hi ka jong i bad ka District Council kin sa leh ïa kaba donkam.